Na kebenta ke khubor baman kesni page but subscribe ya u Antor News. Hajar ngu yu blai trai kengrat nong buk nong thau ngi ai khudei na kaliang jong Antor News bangi don mentah ni hapo jowai te kumbangi te bagane geri kesni jong ka jingle niam ka bakar pang ha ka jula Meghalaya ka jongi ka bla pelong da ka jowai singban ka bangi te ya ka Behdiengkhlam ka badei ka jingle niam ka ba he ba hapo ka jula Meghalaya kumta ki parlok ki bajipet ya ki khubon bau Antor News ni don ne ban bata yati bagane geri ka jingle niam ban be ya ka khlam kango ka bon shom ka bon den share ya ka ri ba ka jat ban riu ka jongi kumbangi te manna ka snem shisien ha ka shisnem la ju rakhi ya ka ni ka Behdiengkhlam ha ka ba ngiyo I da ki pho hajar ngut ki briu ki belawan ya ka ban le kemen ya ka ban penyu I kata ka dak ka jongki ba ki dap syada ka jingkemen ban pyndep ya ka niam ka rukam ka jongki ban ha ka ni ka jingle niam la penyad da ki doloi ringkat ru ngiyo I ya ki samla shinrang ngiyo I ki samla kenthei ki bia mi pat ba banwan syakne ka jingle niam ka bakarpang ka Behdiengkhlam kumta parlok be ngi don ya ka ban pin I ha kini kapur ha kini ka jingle niam ka jongki ngiyo I umdei tang ki khlung khna umdei tang ki samla kenthei shinrang ki riu rang ba hande ka ba kham karpang ka long ya kini ka jingle niam la pyndep da ki doloi bat ki lingdo kumju ru bat ki samla shinrang ha ka ba kila pyndep ya ka niam ka rukam bar kerpang ru ki don ka jingye shimbenta jong ki kenthei hangne ha ka ba lai sngi shwa ka jingpen kut ya ka ne ka Behdiengkhlam ha ka ne ka sngi ka lai terik ka jong unai tung ar hajar arpsau ki kenthei pat ki jipendep ya kata ka jingpen kre ya ka bam ka di na ka benta ka ki ba it ba thon jong ki bala khlat no ki kumta ngi snok thu ba ka ne ka jingle niam ka long ka ba I phu ka ba I phieng shisha bar kum juru ni ko ban pin I shapi ki pat ba akane ka por wat kita ginong sin shahar jong ka state ka jongi hangni hapo Meghalaya ko konrat sangma obadan buram la poisha ka ne ka jingle niam ha ka ne ka si iba sanbor shulai I MLA jong ka jilla ka jongi iba polling do ibalong tourism minister bat ki wei pat ki officer kum juru ki badi ban pet ha ka ne ka than ba ka ne ka jaka ne po jowai bat ka basno tan ru kalong ba iba wei lat shila ila daring kat bat ngi ha ka ni kasni bat kum juru ka ba snow tanat shu ya ka district East Jante Hills hi baro ka we ha ka ba chief minister jong ka jilla ka jongi ha ka ni kasni ula kular ha ka ba on sanction arfan riu klur tingka na ka benta ka shopping complex ha ka ni ka jaka bat bantai ru ya ka parking lot te ka ni kalong ka jingkar khu ya ka ri ba ka jat ban riu ka jongi te namar kata ngidon ban ai khuble phi baro ki pat ba ki bla sakhilang dala ki jongki khmat ya ka ne ka jing isong kun ya ka ne ka Behdiengkhlam na ne ka jingle niam ha ka ba ha ka imlang ka salang ka jongi ngidon kam ya ka jingetli ya ka jingelong ka we
research maka pembaya orang similarity buat dengan culture dengan buat culture dengan kalau orang interest nah haba kalian tak kena jangan ipat di senda tadi kan don di dengan cuma kalian jangan sian di sebelum bahwa pensiun ini kena sama di bala di master dokter jadi mereka punya cultural issue tentang itu dia ini dari kemarin bisa kemarin yang juga culture yang itu punya bisa bisa tidak ya sumber ini negara ini negara ini berseluruh di dunia sama dengan kita Bila minjuk kenyat kai kamat dengan di Behdiengkhlam mentau senam ni. Malam siang lawan ketika lambang la catribat no harus punya hak tapi nanti lagi memang sistem dia kendor ini yang kon training yang di lagi berapa ditonton dia ada akrab itu benar-benar menjadi ulang sama nih kata bisa dengan kenapa lanjut jam mulai dari tempat dan hasil kepala bisa harus menurut kita harus menurut mau dan hal sebelum itu mau kita bahwa secara bersama tidak ada kita berpikir dengan misalnya itu bersama di peradaban ini kita Ui, pertik ni? Hitler